te saisimpat program tung ni pai kan ni kan notice kwai la ni ka purum kwai ka mandai hang te ha sabotha ka snong phojrang thong ka en sapin kwai ha ka arphoi trik nai jun arjapsan ka dai ru ka sin ka kong jom tam snem arjap te yawan saka jing kwai khabam bla panya de itrai pung ba style anu thong ni ka jaka sabotha phojrang thong kalenti na makwat sarang thong ka tarik kan dai arphoi trik jun arjapsan te ka bai tiket ka bai tang sanspa shirung yang we khwai hende ki price hilong ki ba itanat bah ka ban kong san phojar ka bar ar phojar ka balai phojar ka basau san hajar bar ka basan lai hajar tengka te nalok ni ki price ba kam itanat smart ki non ki concession price ar potoli ha ka do khatan spa marwei te kan don ru kalau ki draw ka sngi ten ba khwai bro lightly ki pung tela dap tak do kam tak sngi lai kun tal ka khalai trik jun ajab san por step tela yo ban tak do khalai kun tal ar kilo te ka por sang khwai kan long nadu ka por khna beji step hadu lai beji janmit masa ban bu jakat tang ka to step ban khwai te sha ban ajing bam ka bom padai ka por khwai markino khwai ki de ban kungu yaki nong punya te pila ban puna ki tu ki nombar ban debu ha kan notis te pech do ka bakur yak video pi ki jing te do kha ha ka te ka pung bala yo ban te hadu lai kun tal ar kilo ha baro lai tli pung te kublai bun kublai sajung ipi plog wan bro